mendak singin tip ke ka badon ha ka jingmu jong baro leng ba ka video hang ne ngak ba ban kli ya phi baro ba manu ba phi kwa Pynlong CM chief minister ha ka election man wan arjar arpeu pra sngoba ai ki jingmu jong phi ha comment box phila ban tho ya Kyrtong jong ka party la ne ki Kyrtong jong phi ha ka comment khnang ba ngin sapan bana ha ka video ban wan uno of CM uba yo bun wut lang ba ka video pada kono ka party phi kwa ban job ka NPP ka VPP ka BJP ne ka Congress ke ki party ne unu Kyrtong ba phi Christian sngoba tho ya Kyrtong jong ki ha comment box pat ngin sa khin ya ki mano ba yo bun wut un job katkum ka experiment jongi hakne ka video to shim ya ka video kum ka jaka the vote namar haden ba phila thep ya ka vote jong phi hangne Phin sayo ya ka result ha ka video ka babut bat manu ba yo kan tali ki vote hangne phin yo baro ka jingtip kumta perlok sngo ba share lem ya ka video shabaro khnang ba baro kin yo ban vote ya ka video bat ngin sa ai ya phi ya ka result ha ka video ka ban wan ba manu ba yo kanu tali ki vote